Southerly A ki MDC constituency ki bahab hasor ne urban area ken mat ka jinge banyo yaki scheme naka KGDC namar kumba kalong menta haba apply yaki scheme ken hab banlet shimpan ban napo ka municipal ya kani ka jinge lapan pau da ka UMDC ka lapan mau pram uba Ricky Shulai haba ya kren bat kila pathai kubor ha ka si baar Uni UMDC ula penpau ke jingso benya wat haba ula syajet ke UMDC haba ke 6 schedule haba apply pat yaki scheme la hab banet shimpan ne municipal uloang balada ka long kumnie ka constituency jong u ka pau ban haba ka municipal area ule thoru ba haba ya kren pat UCM ke JDC uba shambor lang renja ula penpau ba tabi halor kani Henry ula shuang pat ba sa shimkhia habe day bat kani ke jing balama di MDC ki bahab hasor leader of opposition bayalam bita yang persya tidak keren persya itu tinggal di tengah meroi MDC pat bahab ko ka urban area abang asyam jing pada koi karkom kemudian lalu basdang term pada session nalara ya ka 15 finance commission ka ba create problem ya ka konsumsi ka ba haposot beri ka portal company yang hi kam hap apo ka jingpet jong ka schedule number ong no mo ba ka konsumsi ka janga ka pauman apo ka municipal area tibut ni apply ka scheme ni haban scheme lapo ka municipal department andai kat ko ba jingtip bat ka jing sutu jompi bat ki pai ba kolong ba nga sajit ko MDC limba ka schedule badri ka kamram jonga banyaka ya ka hok ka jidon kam jong ka benta ka bahab apo ka konsulsi jonga khamtam badehi wat ya ka scheme ru ka ban shimkhya halor ka portal ka riban itu yani andre ya ka benta hi ka jingyo scheme ru komdan ko prias ko tan ka bakham sukhya kalong bangaliyo ban keren yang badi CM bentan bat pila ko mau hi ngalawan kundu chai DCA minister ba prestun arbanai munsha ngalawan kundu pada sei CM ru ngalapan sko ya ka jingye ndalade dong tu porbikila khot meeting badi ka isi yang aki kam khot shu badi nga nang hab ko urban area tingam tip ki ka ba kilaya discuss te kalau kiki bastuna ngalai oban kendu isi am tasni dekat rang ti mo kodi ngalai oban kli i bat kalau ka jubab ka basai ba i ru imtit mande ko kemun kane ka pani ka jinge ba komi ki MDC hasor ni te ka scheme ne ginam yo bat kalau ru ka ba khya susu kamtam ba menta kila ai ni ka mo ka sithi bangin tha proposal ka thumai ti kumyanga temun menta tangkal sutun ka bahab rural ka batam ka hab po ka urban area tebut ngan tap scheme gumno ngan tap tangi kalau sutun ngan pade kini kiwi ki benta ka bahab po ka laban ka mo prem ka kata yang te kum nong ni kman lapo sor ka kata pala cibun te kat kum ka jingya kren bat ka isi limbau CM ru peni ba kalenti kam kompli ka no kalian te yong ben sa shimkhya te hakat kum ka jing sutu ka jonga hi te ngapet ba kane hi kan nong ka jingya ka bakrau bre ka geotagging ka ri gowi ka problem ka ba o ka technical error ti ka song ka isi ba kan simkhya but ngathai kamdei tangyanga beri kiwi ki MDC ru girang bun di bahab sor kum ka jaya wale te bro 100% ka habi ha ka urban area ti data jing personal la kalian ka jona kum MDC la ka liang ka thai sor kanang ba ki pai ba kum sutu ba ka jinge kalong ka ba khaw ba ya ka scheme ite kum MDC menta kamla ban betul lo kalian ru tingnya pet pare kum no kalong ka isi kan chilkia halor kane te CM ru kum ba ong ip kamla ban ai assurance tingin ya ab ya kapor tingin ya kermen di ka ba kan teli ki MDC di bahab posot ngathai sangun nambakala kajayau mga wat kanong po ru kahap tinga try nyo prangot indal nong stoy ru kendiat kadan ka urban area tahun komiti ka tahun komiti te ngatray ni bun beri ngatray pinya syai ba ngatray kendu ya ka sarkar kalong kiki ba ngap keren ba kakta hi beri harum mentasi ru ngapadyo kanu ka
City mo jubab lapor ka sarkar lakadi lakaliang juga DC department ne liang jong CM lu halor kane ka banta pa kumnon le ndai kane ka isu bangalaris kalong ka ba mbi na menta jonga kadi na menta ki pai ba nong song snong bar kumjoro ya baro ko ka son te ka sarkar ka di ban simkya ki ban jubab ban pensutu ba ka ka problem kenang bangi ngin yo ban percaya pai ba tingin ya ap ya kapor ban ngin ya kerben ba ka isi kan simkya halor kane ba ki pai ba ru ka jingang no jongki kana urlong